perlok na try kila ya lajpor mo perlok barok-barok try ba kwa ban kli jingkli tenga kwa ban lek khnang kanega live video ta ke jenmit te apdiak subhai phi barok mo wan join ya kanega live video ke jonga te ba kwa ban kli jingkli subhasa kli mo phang kanega Facebook la ne phang ka YouTube mo ba kwa ban kli jingkli te ke jing e ke jong phi kinu ki program ke jong phi te phila ban kli te ngapdiak subhai phi barok mo te sa sangap bah te sa kli bah ye ki ek ta ki jing e ke jong phi te hoi wat la da le se clear bah mo te ngachul le dang tang na kana mobile te create te kiba to dang tang iwai mo bawan join te bahasa kli jing kli mo ki kiba pisem je mo phang kana ka Facebook la ne phang ka YouTube mo te ngala ban patai phi te phin sa kli mo create nga try ki dang ya bun kam hi try mo barok-barok te kwa ban lek khnang phra ba je namar bang la tip ba la da lek kloi te ki dang ya terekam barok-barok create tu sem jeng nan de hey klum chuar ta klik ta de Pila ban kli mo kli kita ki jing e jung pi hello oi create palat phi ta kadau te sa kli mo ki aduna hi thrai bawan page mo namar ba ki ngai ui ba ki ang ba ki bun kam te kita ka jing e ke jong phi phila ban create ne ni create ba se de tip klub na ka ba phơi kamera mo bay chạch tri kan nào kan này lấy phơi te là da phi xem je mo phang ka YouTube ne phang ka Facebook ne te sa kli mo te wala da hoi le se ki don mo ka to ke ne ki ba bun kam te kim lach mo ba ki bun ki kam te rai phi ba don mo te phila ban clip ha khnang ba phi ru phin nang no namar ba la da phi ting mo phi shu message nga ka message ting am lap por mo ba bun kam pelap ka daw long ban reply mo ya baro te long ka sem ji mo ka si sngi le se ting la da nga le no da ka ne ka live video khnang ba phi ru phin yo ban kli mo mar khmat te la da yo kli mar khmat te mut phi ru phin su thu chai bha de la da phi chene ru create nga dei Thany West ne nga dei na rang blang chnong rang blang create kata de la ni ta ka kan ka biang re tip nga try phi su thu sai ne kum nok ta ka jingkran jong ma te phila ban kli mo wala da hoi le se kat to kat ne na peng jungi mo ki ba dang ya bun kam han rai phi te phila ban kli ba ken ting chu page ni comment ba phi kli te sa kli ka ta ga jing e jo phi Facebook le ne YouTube mo te mar ngamut ban snap ha ki video mo phang ka ne ka YouTube rai ngai i ba le se ba kim da ya ki jen jar mo thrai ban le ka YouTube ne kum no ne tip kim da ya page ba ting on thrai le se ki kim dakwa mo thrai ban kamai pisa na kene YouTube haji cha mo long la da phi ka biang ma kamai lang na ka YouTube kamai lang na ka Facebook kamai lang ki video ka YouTube mo ting le se phim la mo ban chna ki video ki le se ban chna ki film mo ta ne ki short film serial te phila ban chna da ki vlog video kan ki biang ke ni vlog video ro mo mar ting la dangi le kum se i mo ki we ki jet beru da ki le kum ki ne ki vlog video ki ba share la ne trai mo la ne ki rap ke ting ki bun ba te ki ba kyo ki ba view mo te ki kyo ba te ki bun ba ki ba page na sem jing e phi ba ngam nang re ban tho da ka application ro
บันทอ application สพังกับ Facebook พี่องnamar ka bantu application te ngala de bisna mo ka video tu ka YouTube te la ne ki post ro ka singo ka post te ka bala tho long kum nga ai nuk sa ken te henry let's say da phila ka sab ko jong phila ban tho sa phi ken henry kum ka dak ba nga ai nuk sa te phila ban page mo te kum ka to ka ba ngala post nga singo ngala post ka post ro te ngala de tho da tu ka English to te phin page nuk sa te la da phi let's say phi da khamla ma phi mo phila ban sina la jong ken henry ka to ka example ka baret ken nga ai phi ai create te kan sudah jong tere deกับkan jong tere de create chat ho chat hi site hi ni nam na phi ong กับ Facebook profile จงอาเตสารกาไอดักyou cannot page กะไอบะพี่หากะไอมอกะไอหากะ profile กะจงพี่แต่ระดับไอกุมได้มyou cannot get page กุมดพิน page กันlet's say กับ Facebook กะจงพี่กะละ don em ki problem มหากตกับ Facebook กะจงพี่แต่พี่ละบันเช็คว่าแต่ let's say กะ don กุมki video ละในki reel ki bomlong แต่พี่ฮับบัน delete เนาะมแต่teng kini ki video la dangi page la dangi mudur mo teng la ni upload kum ki video la ni kum ki dor de hadu kata ketar henry khamtam ki video la ni ki reel te la dangi upload lese dangi perkhat ba mo teng kum kene ka dor la ni kum kene ka video la ni ka reel ni sneu ba kam kata re henry ka don mo ching ta te lese ki don ki namar balai ki teng lese tangkar kum keren teng kamlong re te teng yo keren mo kum ka khamtam mo teng ngi keren sneu keren yalam bakla mo ki we te kana ka Facebook le ka strict ba te ka don ba ka kta te sa ba banta dalong kum ngar ba hikai kum ne ong te nga shushim teng da shu nga le da ka jong la jong ga nya screen recording da tu ka phone jong ga hi ka tu ka jing hikai phang tu Facebook hi to hi ta ba ka don ki ba yo problem mar ba barok ki la ya le de ki la ya screen recording ba to ten rai phin page ba mo phi page ba shwa ka Facebook jong phi balai ka thom tan mar kan pen i be phi ka daw mo te ke ai ka daw ka ba pen long phi ba phim la chu ban ka mai te se la ban dei na ki dor la ne la ban dei na ki real ki jong phi mo ka ba ki boblong ki bom pediang ta ka daw te ka sa ai ya phi mo ne ka problem ten rai la da phi page la da ka teng mo ki problem ki don ki ba yo issue rai da phi page bade la da ha profile ki jong phi ka tho your profile is earning money kumut kadang la bet ban kamai te nomor ki don ki ja issue ki ba la ban kamai te rai ki don pat de ki bom la issue ban kamai te ki don arjat mo jonga te kai hier lot ki view mo teng la wala da de ka da ka jonga ro teng ki view mo ki hier bet ki view kene ka Facebook ka jonga mo te ka Facebook ka jonga ka hier te om dei kane ka YouTube te handai ka tu ka Facebook jangaru ka hier te ki view hier bet ki view te henry lada phi ya upload nomor balai ka hier teng kadang la nomor ki duna plat te sa ka artar ki bu dang arpu prasngi te lada ki duna view plat mo te kadang hier no ken ketu ka ba ila dap arpu prasngi kadang hier te lada ngi he ke kiu ba ki view te ki la bet nang kiu bet te kadang he ka ba view bane ka ba hier te ka kiu bet rai ka jongaru ka hier te wala kata ho ki view te da de rindu kata rai ki hier bet te ki jongaru ki view ki hier bet te kata ka jing hier phi ka mai mo teng ki ong ba le se kana ka pisaro mo te ka ki ong ba ka hier mo nomor ka hier ka ening ka hier ka mai pi ong ba ngal ayo le se $10 ne $10 handai kala ja no te teng pidu je karman no mo handai om dei mo ba ka ja handai ka super issue kam pi mo le se kala ban sen no chaka to ka peau mo te ka sen no chaka peau te company issue pi la nei kala ban teng la palat ya ka arpo prasingi te company issue pi te la da pi check ba de kala ban ui mo to khandai posingi te kala kan ai pi ba pin la ban ui mo te khandai posingi handai la palat pa de ka khandai posingi pin la chu ban ui te pinsa kidon pada ki Facebook mo ki bamta le kasuk ba manta kidon pada arjat ki Facebook te ka ba kidang update thamai kidon ki ba manta ka ai bi sibenai te sibenai te ngila ban tip bet mo te let's say manta kum banai manta
Desember mo te Desember chiterik adu lai puai terik ka peni pi kamai kan no te kan peni bi sibrai te kasuk e phiro ba pin ken dollar mo namar peni sibrai te ngi itu ba mo te chiterik adu lai puai terik ngi la kamai kan no te lada kamai let's say phila kamai kan no te kan sa sen pede pi sya tu ka payout mo sya ka payout lada phila yo pede $100 kan sa sen pede pi sya ka bang te kita jing wat nang selai mo lada ka hier ta ka view ya le ban upload page namar teng lada ngi dona pala ki view mo te dona ki ba page mo te ka hier hi dal adap ar plus ngi te tama wat upload jing kerban ya upload page lada pi kamai ro teng pi ong ka ending ka jonga ka hier te lada ka hier om lele ka to ka ending ka jong pi kam ja re mo ka don page kan sa send page pi sya ka bang ka jong pi mo te kan sa send so ka payout te enda pila adap $100 te kan sa send pede sa sya ka bang ka jong pi $100 te kan sa send page te wat nang pusalai mo te klik te jing klik jong pi create salam kulum page suar te nga keren mo nga keren klek bat ketin sinong lajong namar te teng mo nga la dai ko ma don ki prok yo ang ani teng mo la dangi keren ketin khasi ka ba te ngaru takdaw nga ba te pan keren tin khasi keren lang ketin sinong lajong sa artat mo kini ki ba kamai pisa na Facebook ong ki khambun ki khambun ba te ki ba dai para thain de na mokarwat de na thain station sinong jungi ki mut ki ya sutanat ba sa ka we ro da dai wala ki ba dai sinong nak bhoi ro ki nang ki suthu te da keren ketin sinong lajong ta daw na keren be teng mo nada terus ada pensionalem no pi se ya ka Facebook jonga te pi la pi ong ka jong pi ka long ko no pi ong ka jong pi ban tho ta application te ban tho ta application te namar mo kane ka application ro ka hirap kan ban tho an rei da phila dap sisen te phia sa tang kalong no sa tang ko man report mo te rei pin hab lej be ska ba report te ne kane ka application mo tengan sa susen ngai phi ro mo sibet phila ban ye te ban pli te ni ka ban pli nga mo teng phi haji sa mo phim dai ken ban sani kolmar mo ban pha pli ye no mo ka Facebook ka jong phi te dal kat bala mo te nga kwa khnang ban hikai le ne ban pensai phi ro mo ki jing hikai khnang ba phin suthu hi dala jong phin nang mo te long kuman ngan sui arab ban patai te phi la ban le hi la jong khnang ba phi ro phin long expat te phin nang no te la jong namar teng la da chupen le ki wei long ka jenjar te sa la jong phim tip te rei la da ngai arab ban hikai te phi ro phin na du ban nang no te du nang no phi te phi la nang la jong te subu da don ki pelok ka jong phi la ken ban arab ki pelok jong phi ro ba ki la ban le kum ta phi la ong haban le kum ta rei teng mo la dai pha le pateng ki wei te la da klik ki pelok phin le kum na te ngaro gam dang re hap pha pateng mo rei la da phi la nang hi da la jong mo te kala arab ke nya phi mo la da ki pelok ka jong phi ki don kam e phi te phi la ban ya batai lang sa ka wei mo long kum ba ong teng mo wat nom chani klumar mo ye ki jano ino teng mo ki PI ka Facebook PI ki password te namar ba perthis ni unta mo ki la bantu ya ka Facebook ko jong phi ki la bantu ya ka YouTube ko jong phi kum chu mo te ki la bantu te ka subject mo phi la da ki tu phim la ai la da ki tu mo ka jenjar phi num la siu ban yo mo la da ki namar ki dan hi ki bro ki ba trim ba ban la bantu mo te mar senyo ki sna no te phi la do te ta kadaw mo te long ka bala mo persiang bai ban le la jong mo te ki ai ki ba phi sem jing e phi la ban kli te ngan batai teng hoi la da phi te ka bi se teng mo ki bun plat te na ki san pheu ngut ki breu ha ka si singi ngadang la ban reply rei tam ya kata ani la ba ngatrekam ta jenjar namar tang iwe breu mo te iwe ba kli jing kli dai te bang kli tang sisen rei teng la tek to te ki la kli la bun te jing kli te la da dai tang ka wei jing kli te kadang khasuk mo hello oi surak ta nai jan chu mut jalai di hanai ha nukut chnong wen chu bular chnong jong chi thai bu chu mut lar chnong ne da mo ja ti ha ya nai jan bude dukan long ka en de chung bu en chi nai ha ya la ka dere ti ka bude dukan ti bar jan nai
author up ngas ai ngas phang ti ha patient prolog ngan off nam off rate mangan bak direct khendiat kene ka live video namar bang ha don kam ban sim tier online te bala poi tier online mo up khendiat mo ngan bang sa chu iyo te up khendiat phang mo te ya sha sport khendiat tang san minute ai mo te la biang mo plus bun mo gila ni kar up kediat mah perlu nasim kena ka tiar online ni tak dah dewan nam suai ketuanya Kublai sibun mah pila ya sya sitom namar bang lichim ka tiar online tak dah ba online kreat te pila ya sya mah te kendiat te tip ka nominate mah la ja kendiat bang lichim ka tiar online te jonga te page review ngim yo I te sar kumna phim I ka view mah te la bej ban I mah yu I bej ka view teng mah ka Facebook teng pihak don kamban la dala slam mo don kamban clear to storage mo ka storage don kamban clear mar ki don pun mo ki thot te pihak don kamban clear to storage bat sakwe mo la da ka long kumno ka Facebook jong phi te don kamban report mo bat sakwe la da te ka kom report ka ira phi te ka kom clear to ka storage ka ira phi bat sakwe mo te ka daw ka ba phi don kam bej ban kawai mo don kam bej ba phi haban le bej tu Facebook te Facebook dei Facebook live mo namar ting ki don ki podlok ki le da Facebook live te le da Facebook live lada kala ayo ban set up ting kamlong re te kam mi re ban mi set up te ka siam jige ong lada phi le da Facebook live te don kam phi ba phin le bej da Facebook mo te Facebook u yarap phi te khnang ba phin lada la yo set up ru te phin la yo I ken henry ting da phi le da Facebook live lada la yo ban set up la slam henry phi kham yo I te ka janjar ong te ele kat bala ban le da Facebook mo te lada kita ki view ki jong phi ki khlam yo I te phi don kam ban report mo namar ba khai se David ban yo I bet ken ki view te rating ka Facebook ka lo kumna ting ka don bet ke jing thut mo te dei tang Facebook jong phi te ka jongar ka don bet ki jing thut te tong ba nga haban solve ite ki problem sa ka Facebook tem haban report bete ting haban solve ite ki problem baro ting haban report namar ka don pe ki jing thut tem dei tang jonga dei tang jong phi te haban report mo habdan sakawe mo don ka ban update Facebook mo ban update ya update ki ba ka mai pisa da ki do na ba mo ki ba pe te ka create kumna ta jingkli la lot ne ta jingkli tip nga try ki bon mo ki bon ki ba khlam tip mo try ban yo tak daw tengen let's say ha ka Facebook ta le Facebook mo ki bon ki ba la tip hi re kene ke YouTube namar ba nga om ja khlam da pen kam mo teng nga set pen kam teng re bon ba ngam ju le de ngam lapor tak daw namar jing sa amut ban le ki vlog ki ma tip ba bon kam te lapor te sa ngan persiang share tu kayo mo le se kidon ki sibun ba mo ki podlok teng ki bun ba te ki ba one take ha ka message mo message request ki message ki bun ba ki ba one take te ngakwa khanang ban le da kan live video to ba kim tip kim dan por try ban page mo te kan ka nomor ka let's say ban ekran ting ban tek de lapor mo nomor chu tek tang kandiat te sa page alon kalong te rei la da ban join let's say ka live video te let's say don por mo te hare ji sa mo phi hab don kam ban ai lat ken khnang ba ai por ting mo khnang ba phiru phin su thu no te la da la hi kai nomor ka jing kran mo ka ba chu tek bat ka ba chu ekran ka per mo te la da phila ban join ngin sa join lang ken
te naman ka ba syuk keren mo ka biang bha te bannya ka ba syuk tek te la be bannya keren ning itu sesa balai sarla arbanai pemmi ening kadai ben mi bet mo te phila yo content ne kumno này la da phila yo content kadai bet ban mi ke ening mo te kala kami bet nomor ba kidon ki Facebook mo kidan ki ba menta ka pen mi bet sibenai te benai Oktober benai November te henry kidon pada ki Facebook mo ki ba company rete la yo content te la yo content ha ki sing sha kadai ben mi bet mo ke ening te lada lajno satang ting lada phi don ka problem te hoi andai lada phim don problem le se phi upload bakla mo hoi le se ngi ong ting lada ngi la yo content ngi la ban upload kat pamon handai kata kam dai mo nama ting kan sa suspend be phi mo lada phi upload bakla ting ki video ne ki dor ne ki bomlong te ke janjar mo pila haji sia mo amantala arbanai bam penmi le kala bandai ba ki duna ki view ne namar ba ting lada omdan ki ba page te mo lada omdan ki ba page te phin kamai kan korkom henry lada don ki ba page phila bet kin ban kamai bet mo kala bet ban kamai te page bhala da omdan problem te phila ban report hab kan ka ba report mo man ka wai ka bantang hab don kam bet ban report ka wai ka bantang ngi kam report ting le se omlong re ban upload dor la ne omlong re ban upload video la ne lada ngi upload ka video ka ne be bro singi ti ka long jongar kum tu re ngandala report te kala long te namar ka don kam bet ban report mo te ban report te ka don kam bet haji sha ka ening mo ka yo bet ke ening te ka da mentang mo te ki ba long ti Facebook ba update thamai menta le ki pen mi bet sebenarnya to today ro ki pen i bet ke menta ka sngi kat no pi gamai te kin pen i bet kemudian ka ba phila de kamai hadu le se barok si benai ro kan pen i phi tang sebenarnya kin ke pen i te kala suk ba menta le ku men chwa te company re te ngi ni men chwa ong hab itu bet tang lada ladap le se ngi la man khen mo te kala transfer kat no kala send kat no sa bank kat no ka dan to te ngila ban page tama ngila ban page tang hadu dai post ngi tamya kata ngim nang siu ban page ngim nang siu ban khen mo ande ngila ban khen pede sa tang lada kala send sa ka pe aw la send sa ka pe aw te la tip pede ban khen ngala jan sa banai ngam pat yo content pisa ban page ki copyright ru ngam ban page ki copyright ra nang re nama hab check mo ki kini ki copyright claim kim dai re ya ki kim dai re mo ting le se ki video ki hendai ki dai kham tam ya ki jirwai mo kini ki copyright claim te phian page ki le se ki don ki jirwai ki ba phi sim dan ne phile ha kene ka le kene ka Facebook mo te kim long te phiap don kam ban page mo le se kim sa mo kene ka copyright e ngin le report be sak tu ka Facebook kan le be tu ha klik bina to setting help and support nata anala de klik to help support pin i to report a problem pin klik to report a problem sa report mangala dipsna ka video ban report te kene ka Facebook he kene ka YouTube ngada upload de tang sipang sulong ka report to long arar jaj te rei haji sa ka long kumju mo ban report ma hablek bing to hi lek bing to help and support klik bina to badan kiti line lai teli mo sa jorong te anala klik to sa page sa po ma help and support klik to anala klik to te pin i to report a problem pila ban klik to report a problem mo te pin report a problem to ki problem phi pila ban sa batai ban de ka pharang ken mo umdai de ka khasi te pila ban solve de ka pharang ki copyright claim kum ju hi help and support ta support inbox pin klik to te URL pila ban ing to ma kan pin i be phi hang to kita ki video la ki reel ki jong phi ki ba yo copyright claim pila ban i be to mo te kini ki copyright claim ro te ka video lai ngala sna da phi pe ka Facebook jong ngalai da phi klik ha khmat ne ban upload video ne ban le kumno ban check copyright ne ban upload video ne kumno tip kala klat ngaro mai la bun de ki video ki ba ai kai tinggal sna kan hendai sule kumta su klik be na tu kumju he na ba hajaka ba report he help and support to support inbox to sa I to support inbox mo te anda la klik to pin i to URL la pdi be pin to la menta la kam per kan dia pin i te de pin sa page mo ka kita ka video ka jong phi ka ba yo copyright ki kita ka video ka jong phi mo kana ka reel ne ka
Rai la om don rai te la da om don rai te ka biang hi ni oh ngan pen i da kan ne mo khnang ba phin i thu le se up pen i da kan ne ka we ka mobile ngan pen i phi da kan ne oh jing sa da le ka mai biang ti na kan riak ra te oh ka lok te kan riak ama ngan pen i phi da kan ne Lihat share Nge-link ada ka naik ke Facebook nahi tip phi thu thrai tip i thu thrai tip i thu ne kum no na tip kam share sabakanan wak te kam share phi da pe khana imat phi thu thrai te de be thu te klik be hang nai mo dala phi klik profile phi mo phila be hang ne te phila hang nai ki badon ki dilan yo nga klik hang ne tip i mo te dala de klik hang nai phin scroll support be de mo te hang ne help and support yu i re tip i re ka jenjar te ban le da kana i mo kam clear te wala nga chane kam clear sa phi lai te tip sa clear na kam no ne kam share te dala de klik hang ne help and support report a problem la ne to support inbox la da phikwa mo ap ngat pri da support inbox te pen i to ga i mo support te kan dua kam long re te kan dua kam long re te kan dua Hello ba oi Kuplay si buon mo pila wan join sa kanay ka live video ka jonga te iba batay lang se jonga balay ka long kumne nga slim nang share kan ining na live pin apoy siya ka live ta kanya batay man mo ka here bet namar ba kapen EP kapen EP hanto tang ka here ba kapen ting tang at poprasingi mo ka profile baro man ba ka profile ke jong phi kan EP at poprasingi te ka here ken la dala tam ka at poprasingi ke nang here no la da phi he ka kamai te la phi he kamai bet phi nang kamai ben ka si te ka nang kiu bet ken rai la ting la da phi duna pal ka kamai on ka here no ken here tong ba dai mo ba la da here kmut phim yo shu te rai phi yo ken ka tu ga ba la yo phi te phi yo bet ken phi don bet ken ka tu ga ba la kamai te tip da phi nga hang ne ro phim da i thu re te chu re clear re te kena re wala nga side ro mi thu re te phi lai tip kena re jane lai chu re te sa tu we na balai ka bang akau jong kam long re pan at kumno pi ong kalong re ka pan kat ne kalong re ka bang ne kalong re ka pan kat ne pi ong kalong re ka bang por baat sar jong ate da nga komen kumto ki perlok kumto kau report ba mo ka jong phi ka sa long bta la da phila komen mo la da phila komen bun pala ka chisngi kam sha re te kan kam sha re mo la bun pala ka chisngi teng le se man ta ka sngi phi komen mo hadu ban da kan sha limit te la da te ka iro te ka sha limit mo te ka la da phila komen bun pala ta sngi te kan limit phi te kan kam sha chu ban komen mo te hendrei la sai phi comment te tama kam pat respond lot itu ba phi comment te la sai la da phi comment ka to ne ngud kala limit bet te ka ne ka dai mo ba la ting ya kum kan ne mo la da phi report ting ka sin ba la ka klem pat pla hi la jong kumut ka jenjar mo nomor ba kam sha te ban bun plat la da add friend kum ju hi te la da ngi add friend ni accept friend bun plat mo kam sha re ka bang ajin sha ka long be hi ka bang te ka tho kum no ka bang ka jong phi something went wrong ne te
nomor kisah don ken ki perlok ba sem je kum hak tu ken ba ka thop eng tu something wan rong ten rai pi don kam bet ban don kam bet ban report mo tu nomor ngala ka video tip ngala sinare na tip ka video na klem post na tu ka jing tho jong mo te gidon ki perlok ki kat to kan ne mo ka long bik to hi ka bang kim long rai ban at ya ka bang akau ten rai ngaong ban haban report te report tinga send ta ka to ka bang tho nga ong tu sim la kan ne mo te la phim nang na ki idon ki ba kham nang te ban tho da ka english tinga student ka to te ki report ka long kan long mo te phi don kam report mo ka to ka bang jong phi te hab don kam report ka bang kam ot re ya ka pisa bala don lupa kam ot re phi pe chane mo kan ka facebook ka pisa ka bala don lupa kam ot re henry ting hapor ba phi kan transfer kan ka pisa jong phi ka bang jong phi kan sim tak mo ka tak te ka sim bet na ka to ka pisa ka jong phi ka ba phi ka mai na facebook hi te re am dei ka sim na ka bang bat sa ka wei mo ting la da phila palat ka chi spa dolar ra jorong mo ka bang ka sim tak ya phi henry ka sim tak ka sim da ka to ka pisa hi ka ba phi ka mai na facebook te ngatrai kla so thu mo kam tai kam sim re kam are phi ka to ka pisa ka ba phi la don lupa mo kam tu re ka to re kan sim bit ka to ka ba phi ka mai na ka facebook te phim dei ban khuslai ka ifsc kam long re o ifsc ko te ka bang ayu ka jong phi ka bang ayu ka jong phi mo te ifsc ko te phi page ba mo te nomor ifsc ko ba balai kam long teng ki ya kitu ki badon hang to mo ting hachka ba phin ai da u 0 phi ai da u not hachka ban phin ai da o mo hachka ban ai da 0 phin ai da u o te ta kadau phi ai da o mlong re te phi ban ai da 0 te persang salong nomor gidon king kato na ki tu ifsc good te ki teng ki perlok balai mo mlong re ki idang mudur ba dai u o ti ai da o ba dai mlong re te kin kli nga ong phi ai kum no ngong nomor ba yang ba ai da o te hab ai da 0 te da ai 0 la long te ba hab don kam ban page ba mo bang bat ka bang te ka long page kana kono te day of ifsc code ngala tip hi te kada day ka state bank me ka me rural bank mo te phi don kam ban ai page ba mo la da don 0 hanto phin ai da don o te phin ting phin ai da o mo han day u 0 mo ai da 0 te kan sa long mo ka rural ka long page da kono ka rural bank ne apek bank ne kono ka long page ban at te nomor kidon mo ka to kan gi yang ba se kam long re te gi yang ba kam long re te dai ka long page ta kono ro tar sana badan baong hapoi $100 yo at bang mp ka bang mo dai ba phi poi $100 ba phin sa yo at bang phin poi $100 nang ba kan sen ka pisa jong phi sa ka bang ka jong phi ken te dai ba kan pha te ban pha le hoi le se la ka klempat pha ban at bang ai phi te la ka klempat ai sat ab phi te la da chwa ban poi $100 te ka ai no ken ban pha sat ab phi hen rei kata ka ban at phi ka bang te ka long pe ken sin ba ka ai to se da pe au kau la ne se da to ma ta pha se da tu ka bang to ka mot phi la ken te rei ka dei kum ta hi phi pe ba tu ifsc kut te tho ba sa sen te ka long mo te ka ne ka $100 lai mo dala phila pe $100 te kan sala ban transfer no de sa ka bang jong phi ken kan sa transfer no sa ka bang jong phi ken kan nomor da phi dang duna ka $100 sibu pidang yo arpo sau pon kendai mo te pimpal yo ban transfer te satang not pon wei mo not pon wei te not pon wei ru kadang ab ye phi sa chi banai phiap simpor te ta kadang te rei la da phi yo bet $100 sa jorong kat ba phi yo le se phi yo chi spa la spa sau spa san spa dollar mo te kat ba phi yo kemot kan la transfer rei $100 sa po te kampat transfer mo long pat ka ifsc code ru la dei si banai re kam long pat ka ifsc page ba mo to ifsc code jong phi te page ba ifsc code jong phi nomor ba ka dei kim ta hi pi hab ai no da 0 mo dai o te page ba ai da 0 te page ba ka ifsc code nomor dam long re te itu kan hapor ba at tu ka ayo kam la re ban ai te ban ai link pi au method te ta da kan ai dak sabet don kam adu kan follower ban yo content monetization ka follower mo ha jingsa kam da bu adu kata-kata mo ka follower jingsa 1k
du la good net takadaw la load GB ka kadu tu takadaw nga haban iya pha tab GB pha tab extra net haban pha tab extra GB phi kala tuli thai kli kan kam hadu kan no la dak mo long pin page ma phi ka kau jonga ba sumha te ka long kum no pi ma ka long kum no te jong phi network jong phi ka ne be ju ka ne haju man ta thai dei ba kala load GB ta ka daw te dei ba kala load GB te ka ka daw kala du kala ne be haju he phi ong ba kalong kum no jong phi ong ban pen page mo te jing sha mo mene phi ong kum no se ngala kat ngala batai sin bala batai mo te ngala klet te jing kli jong phi de ben mau la jong mo namar la batai to ngala te la sin batai mo ngam kan mau su phi keren phi kli phang ke te namar sin ba phi la kli ngala batai phiap kan mau no mo ting teng la phi kli phang ke mene ngala klet te phi kli phang ke te don kin ma kan mau te man ta thrai phi la i thrai mo ba ka ma kum no thrai kala ne kam ne su ne ta ka ki duna pha mo namar ba ki bon ba iyo ta kada ba bom ba tip hi kana ke channel te page mo ketuka ba nga bu nga ketuka iyo ha ka Facebook ba ka YouTube mo te gidon kato kene pate ki perlok ki ba ong ba nga thok le se nga syukur kai om dai ba nga kan kai nga kan sisa kai hen rai om dai ken ban ai bit iwe mo na ka silak ngot te na ka silak ban ai iwe san hajar ne ban ai ka YouTube channel te mana ban la mo wa ka sarkar kam la re hen rai ngan pha khalai ro ki tro ke pha khalai ngan pha khalai no sip mo dengan pha khalai no sip ngan sim bi phi ki kerteng jong phi ki follower baro la ne ki subscribe ki jonga baro dengan sa pha khalai ken mana bayo dengan ai bit kai bayo ketuka ka Facebook ong ngala kular ban ai san hajar henry kane ka YouTube ade ngakular ban ai da ka YouTube channel ka bala kamai pisa te ka bala kamai pisa kemud lada phi yo te phila suk mo phila kamai ken phiro phila la ban kamai dengan sa ai da ka YouTube channel ka bala kamai pisa ken te la kham suk mo ten rai kidon pade ka to kane ting ting mo kim page ka video ting ting ki keren kum no rai lada ki bala page ka video kemud kim don su mo ta ka jing keren kum no rai kila sothu ken mo rai kidon pade ka to kane ting ting yu i tang ya ka ya ketuka content writer rai kila ban keren kum no rai kata am lai le re haji sha mo da dai bang ila page ya ka video ting ila sothu ken bat si phang ka bat man ta kala bat ne kam bat chu ne man ta nomor ba ka load GB ta ka daw mane ka load GB te to klik ta ki problem ko jong phi ti sin mo ngale live video la artin lai sin ngale live video kana ka Facebook ngale Facebook dai ka YouTube ngale Facebook te tip kana kan ta ni kum no ne tip ani la thai saban keren ro namara syukuran bet keren blap bet ka daw te nang sapoi ta juya tere abriang anga pada breda man ta te ka la yaj bet man ta la yaj bet biang hi da la yaj namar mane te ka dai ba ka la load GB hi ta ka da sa nei we iba ka subscribe ka la set kalau sedap te communication kam pau shu te la ka long kum na
kampau syuk ka monetization ne kampau syuk ka content monetization mo kampau syuk te don kam report mo te ban report ba kala jak tu ka content monetization pe mo kane ka subscription kane ka Facebook kane phiap don kam man su pisa te kane ong lada sibu omde kin su bom hi ma phi henry sibu nga kwa ban subscribe phi kane ka Facebook nga ban su pisa te long kane mo phim da don kam than banda khuslai du ka ta la ne banda comment du ka ta mo nomor ba kane ka star bat ka subscription kamla IP ban IP sah du ka ta mo te kamla ban IP du ka ta nomor ba balai mo ya kane ka subscription ne kane ka subscribe lei ting lada uno ba subscribe IP te ha ban siu bit man ubnai te long ka sem jike mo ting lada dei long kum lese kum baduna mo te bombiang katang kabla ka sngi ting long ki sem jike ken ban siu man ka sngi mo man ubnai dei man ka sngi dei man ubnai klet te ka star te tang da sen ka star te ho chin sen handai ki duna ken basen star mo la no kat mani ka star namar kan ka star ka subscription bat ka content monetization ki along la ka jong mo kim ya along lang handai ki along la ka jong te ki haba ka content ka subscription bat ka star ki along la ka jong te kemut lada sibu da ngiyo si spa teli ki star la nei sibu ngan ainuk sa mo te arpsau lada ngiyo arpsau dollar ki star handai kan ka content monetization let's say ngayo let's say ainok sa no arpo r dollar te pin mla ban yo sei pisa pin patla pin ha biang hatu wai banai hatu wai pin biang next month mo namar ba ka kami kinlang mo ka pisa ka bana star la ka jong ka bana subscription la ka jong ka bana content monetization la ka jong te pidon kam naka star phiap don kam ban yo $100 tang naka star naka subscription phiap don kam ban yo $100 tang naka subscription te naka content monetization phiap don kam ban yo $100 naka content monetization te ngai scam phila so thu mo phang kane dala yo content te hab tho sa ka application kumna ne kumna dala yo content te dala da phila yo set up te pin report bisa tang lada let's say kidon ki problem ken ki jong phi te ha ki let's say kino ki problem jong phi te phila report sa tang kum kita te pin sa report bitang kita tip ke share sa ka Facebook tip ka long na net ru kam long ba te ta da ka application te da phi khlam par yo content te phi la hi ban ayo namar kane ka chin ba phi la dep tu ka I am interested ong chin la dep sin te ka interested ong phim la chu kai man le sai sin rai phin ha ban le kum bang la hi kai tu ka video ka bang upload hang ne te nga upload kane ka YouTube tu ka video ka bang la hi kai te kum to hi phin le kum to te satang ban bat ka report artat kala long to hi te satang ban le kum to ma te hoi da menchwa mo kalong bahat kalong te ban invite yang kena ka content monetization ri menta tip kam sya chu tip na du mana bala update mo thamai te kam sya chu ri menchwa mo ngi chu ai tu invite tama da invite dang invite ru ting hab invite man kapor ri ting da kam sengap mo ngi hab invite bet man kapor khado bangin da yo Monetization kampau syu kin ta monetization pi ong ne ka content ong te monetization kampau bet ka monetization lai te kapau bet kira ben pau bet ma ka monetization ong ka content ta kin ka sejak hi te tuma pindon kam report ma ka content monetization te ka sejak bet henry ka monetization te kam ja re ka ja stang la phila off no ken ka professional dashboard ken te namar ka don bet ka monetization hang tu henry ting ka your profile is ening money kam la chu ban kamai pisa la ne kidon kino ki issue mo te ha ka Facebook jong phi te tak da henry ka don bet mo ka jing bata jong phi te la cái chừng bắt tay chúng hấp sụt thụ bắt cân màu bắt cả sụt thụ mà nó mà tinh tinh là đạp phi sụt thụ cầm cân màu thì cái ông thì hiện nay là đạp phi là sụt thụ ngap ba phin cân màu cái bu nó cái hak ta jibing cái trong phi mà thì long kum ba phi kre đạp phi school mà phi ban kre ki kot ki mà thì phi ban
krek knang ba phin la ban tho ke exam te kumju mo haban kan mau no ken knang ba habu no ka jabing jong phi mom dai ban rung nang ne mi nang ne ko ma se hikai mo ki no hikai ha school mswa te henry ngire benda derung kumut ke de bene bet kin ha ka jabing jong ngi knang bangin la ken ban le mo endai ting ting la na kelet no te la ne kelet no la chim jar on endai da phila kan mau te la biang la nang bet le la jong nang hi 100% mo te tip la kan no pengut kan phus pa ngut mo ki bala ayo content monetization hoi ting ting kan suba tai bet mo ngam ting ting ki sa jong hi ong ba pen pli ka kau mo ong kin pha pli kulmar mo ngong nai pha pli kulmar mo ya no te phim dai ban sani kulmar te persang ban le hi le bala jong ting hikai mo da ka bangai hikai mo ngam mo ting la patai ngana patai ngale bi da kini ki live video la ngan le bi da ki video ki reel mo ki reel ni ki video te ngan sa upload ngan sa hikai bet te da phis ngap mo ting ting phila bet kin namar ba la bun ba ki bala yo content monetization te ki bala kamai ban yang ngaro la bun ba ki ba nengkong mo te ho ya le se ban hikai ki we te le se kim ki la la hi ban hikai ngatrai handai kim hikai mo kim kwa ban hikai thrai ne ki bun kam te handai ka kerkom kamai ban ki flower ki la bun ba mo ki ba kham he flower ban yang mo ki ba ngai hikai ho ngala sedang suwa nga ban kamai he ban hikai ban kamai ngala sedang ya kene tip dang brai me ken sedang brai me photrik nak sedang kene ka facebook handai ki ki facebook ong nadu arjar arpo we te do ajar arpo we ngala sedang dan raya kena ka Facebook tenga ayu jengmut ken ba ting mo ban kamai teng la jeng mo le se kidon ken ji mano mo le se ki ba chem jenge haka le se haka plaga sengi dan ting mo haying hasam ki badai ki riu kan thai mo te long ki chem jenge ting ban bla ban e ke janjar la ting la da ngi yo kun te klem la ban lek bla mo te raya la ri kun haying te la ngi le da kan ka Facebook te kan ne kala rap ken yangi bangin ala ban kamai hoi la ngim la ban kamai bun ru te henry la dangi yo tang $1,000 nhiều $1,000 ne san pheu la ne arpsan mo te la dangi yo tang arpsan dollar kat no kala irap mo namta ka jong phi hi le se namta aidok sa mo le se namta ilok jong phi electric le kalok ka perchang ban le mo henry dai man le khamakor mo namda phi le khamakor te phi kan sa suspend bet te hoi ki bro ki basutu bakla hakne ka Facebook ki ong ba tang ki barakat Facebook henry kita mo bapli mo kim setu ta mo henry hagi sa lada pi lek ta ki ba klemakor mo te ki dor ni ki video te pi kam sa te ban kamai bisa kan suspend ba je pi te henry tang ba khampat setu ta kada bompat mat la ne bompat tip ya ka bompat tip ai te na ya theo mo ula ban kono ba je pi kuno henry lada pi upload hi ki video ki bomlong te kam sa pi kan ka Facebook ka suspend te henry ta ka nya sa pa chna khna ka Facebook khna bangan hikai pi ki ba sem ye mo ting ban bla ban e ki janjar mo tang ban yo ka bla sngi te ladang kene ke arab junga la bun ha ki perlok ki la yo ka jing mentoi mo la yo jing mentoi si bun ti ki bala yo stay san $100 new po chi $4 chi benai te ki la yo te kan no mo ka la yo jing mentoi te na kamta ke jong pi ro ki ba dang sedang thamai mo handai oi le se ki bala da bio ting mo ki bala yo te kila sotu andai lese napta jong phi pade ki bakhan pariyo pinang .com mo kita gajing lese kumno hakana rekom ngi haban le te namar ki bala yo ti kila sotu kila sutang upload be imta hi te tang ada don kidan be ki problem ting ki wan clear nga ya mun pule swasa kene ano pajum tanya saja hangno klik hel report hadin nakta ni nah hangno klik hel report ne piong report ne report habar report de hel and support te nakta mi ken report a problem te pina aing to mo report a problem ya tu sesar kumno report hadin pempat mi ening te karkum report ma pi report be kumju hi te pila ber report be karkum report ka dei be hakaju ka jing report nrei ngoi pi ma lese ka Facebook jo pi mo don ka to kane ka Facebook page bat ka Facebook profile mo te ki hato pi itu na ya ka Facebook page bat ka Facebook profile te namar ka Facebook page nada dei ka page te hapor ba report te pin abit ka page nrei dei ka profile pin hap abit ka profile te ka Facebook page bat ka Facebook profile ka ya per mo ka kom kamai ru ho ya jisa ngala ban ya la jong ngala don kin ka we ka Facebook page nrei karit ba ban kamai te ta ka daw te nga ngam persulur mo ki we bakin le
nomor ba ting ka read ka mai plot long ka sim jike mo ki ba let's say ka duna ka ning ke ning reila da phile da ka profile hi ka kham kamai ka ne te ka Facebook page ka kum ju hi ka Facebook hi ka dai bi ka Facebook tamba ka fer ke te ka kum kamai ka read kai $100 bisa jongka jongi kalong katna $100 te namar ka dollar mo kam ne te ka ya ting ka kiu ting ka hiar ting ka kiu ting ka hiar te rei ladang isu antat mo $100 kumun $1,000 tam sajong kai $1,000 spa ni chi spa kum tahi te ngi kata ke ba maksimum kai namar ting mo ke ba minimum kai ang namar ba ting mo lada isu antat kum tahi te $1,000 da minimum te $1,000 arjar sis pam tahi namar ka ne te kam ne te ka hiar te ka ting ka hiar ting ka kiu te kum tahi te da knuk ka long bi kum ta arjar sis pa arjar pam tahi namar ting na ka $1 prapo pratangka prapo nyeu prapo pratangka tam mo prapo pra pun prapo pra ne pun ropo ne pun yu po ne pun arpo ne pun lai po mo ka hiar ka kiu te nang batai mo hendai la dangi pej namar ting se pio menta ka por ba pio $1 chu ai nok sa kan por ba yo $1 se dang prapo nyeu te prapo nyeu kumut kan ken bet tu $1 ba pila yo le se ka por ba dang ai prapo nyeu kumut dang ken ha ka dar prapo nyeu kan te hendai la da pila yo ka dar ka ba lese la poi pra kemot pin debit pra te ka kan te nomor tak daw ban kenya kene ka dollar ting mo lang satang lada kala poi ka bisa sya ka bang tu phi ne chu antat mo kata te da chu antat te biang hi ta minimum chu antat be umta hi arjar spa de arjar spa umta hi te da chu tu be ken re ting la ngi pej ni la ban pej ken te kat no te hak se komentar minit le komentar mo te kat no te ngi la ken ban pej itu ken dai kin bangin pej ka Facebook ka ngi pej ka Google he Chrome mo Google Chrome te Chrome ni pej Google mo tingi pej Google ne Chrome tingi switch pe dollar into rupees te pinla ban ibe ento mo kat no na ka $1 ula pan ibe pc singi te pinla ban pej be Google ne Chrome te pin sa si sento mo te un pli be pi te try la thio bara de la duna hoi le wala kata mo iki duna ki ba pej ndai ngich scam ba phi ki ba pej mo te pinom artetin su te phi ba pej mo phin la su thu sai phi la nang bha ba kamai pisa phi la nang bha hab le kumno te la da duna ki ba pej le re te ndai ngai kai let's say ki ba kwa bom kwa bat pej mo la no let's say ting ki ba bun kam la ne let's say ka ba kok sa tam let's say ki bom kwa ban pej mut ka bot kim kwa re mo let's say ban ka ba bisa te kata te let's say kim kwa re ki chu le tang ban ya put nai mo te la ne kim kwa ban nang la ne te mo na ba ngi hab ban kam bej ban len ya le de mo ting ban hab ban ya sha ban hab ban wat jing tip la da kim pat tip nan di la da let's say kim kwa te kita ki bo kim kwa mo ban sangap te kita te let's say kim kwa re te ta da kim sangap ro le re te kin ki super sang bi da kala let's say ki la nang mo ba shu iPhone number phi sa na tek ya phi FP ngan don kam ba sai mo te phila ban da call ha to ka Facebook ka long nomor ki don ka to ka ne nge call ban to te da call Facebook long nomor ka tik mo da ngi call Juna na dua pelat ting la ngi call ka euro long jendar le ngi call Facebook ro biang te sa call Facebook ro long he sa tek ha Facebook ro long he te sa tek ha ka Facebook la ne phila nomor tere ka YouTube le pim nong re ban tek te phila ban tek ha ka Facebook mo ha ka YouTube empat kan no subscribe ni la ban ka mai ha ka YouTube channel to dak slang we mo bakli na du mene la chu keren blab tang sepang ka Facebook hari sa sepang ka YouTube kemut umpadan mo bakli te first time ini nang kli mo te sa ka YouTube te haka video nga batay le say pimpag snap mo te haka YouTube mo don kami phi ba pinyo 6,000 ki subscribe but 1,000
Genta mo saujar genta don kam te don kam man yo share subscribe don saujar genta insa apply monetization kam sa pediang haji cha mo la dai bangi don sisa taka mon ban ka mai haji cha gi ka kloi ba ka YouTube re nomor ka YouTube ka bu de hang to nomor ka bu share subscribe bat saujar genta te la dangi la yo ya kata ka share subscribe bat saujar genta tinggal la ban ka mai pisa Andai hakana ka Facebook te kementa kambu syuk hot menswa ka por bangidang sangi por bangidang lek ngi kadang bu kumta he kadang bu ka watch time bek kumta he ka bu kumju he te tambah ka kampeduna ka watch time namar haka Facebook menswa smart ndrapau hajar minit te kada kumno dap klar kan poi siajar mo kenta siajar kenta rai kinong pej rai haka YouTube te saujar kapar taba menta pada kan kela nang kan Facebook kan update thamai kan pen kela dak we mo ting ga ala bu penjat bar kan ka content le kadang wan sipang dai miswa kam don re te kadang don ka bonus ka real dang ta ka in-stream ad nang ta ka ka nak ta kan ka ad kan ki live video mo te dai menta kam don show te mtai phila sutu try mo siaja subscribe don kam manyo bat saujar kenta te ginong pej jing kriat su kriat ting keren ni janjar mo keren tin chunong jong atre nyep bahare keren tin source nande ting mo la nangi klem la ban ya persang ting persang lenter mo ban keren te ka ban keren ka kentin kasi ho nyila ban sutu andai ban keren ke bade ni sutu ban keren rai ting ladang ngim jumlin mo te namar kono ka kamro don kaman mlin sakwe ka syong kum jej bru hi trai bangale ngam la re ban keren kasi mla re te nga mix lang bet mo ki tin lajong mo nga keren tin channel jong bet mla re te ban keren betang pure kasi kada mix bet te jing kli to kumno la jar kli bet ken chana banga ngan batai bet kloi bet te ba nga phang ka YouTube oi to kli ken phang ka YouTube phila ban kli mo so phi trim ha do keren trim re phi keren suara ngam jumlin re takada trim re keren bet tin channel jong suara de nyep re kan rat nong chi o kan rat keren tin suara de kan rat bet tin keren tin suara de kan bet tin channel la jong takata ong tin channel la jong ro la khle lang bet namar bukan la litre chi man blaong ting chi tre ha penur sela di tre ha no ting cho umlin cho perchang ne da ti kintin ba ki kira te chunong ne te cho perchang let te ting ka long lam te la chu wan la wan be da kitin la mix lang no de to ong kerang tin khasoi ro moi rat tin sora te tin khasoi tin sora la ne da kerang tin chunong la jong ro moi rat de kerang tin chunong no ro moi rat de la mix lang ne ya ka lada ka akau ka don system kadang long ne emat ne kam long hoi le se kanai ka ba kli ma phi mo le se ki perlok ting ya kanai ki don kam ba ban tip mo namar kanai ka ba don kam ting le se ki la du jukerman namar hang to kan pen ep tang laispa rop san singi mo kan pen ep to phi la ban kamai te lada pimyo ya kata kemot ting le se phi la ban le se phi du jukerman no 100m kan extend page man continue page kan extend page api lada pimyo mentas nem pinyo pade kan ai pade sa tu waste nem lada pimyo tu waste nem kan extend pade sa tu waste nem te pimdai bandu jikarban mo kan extend page api te pimdai bandu jikarban kan peteng page kan ai biang da pimyo mentas nem kan ai biang sa tu waste nem da pimyo tu waste nem kan ai biang sa tu waste nem te kan ai page mo kan ai lenter kan peteng page te kamdai ba kan du no mo le se don le se ka jing so thu bakla la ne ting mo ki don kan to kan ne ting ki perlok ki ba ichupet hang to andre ki klem 4% te ki le se ki la ban ong ba le se kamlong su ho ngar man chwa mo akpor ba ngadang sedang nekong ban le YouTube te hapor ba sedang nekong kalong tai te gidon ki prok yang
metem long nak chu ban kamai pisa namar pe hangne la dap kata singi te tang kata singi de la da mimyo mem la chu ban kamai pisa te ting kawan mo ke jing du jikermen rai ngen persyang te namar habdan kaman persyang te kawer ka jing arab mo ka ba ngan sa bangan sa la ngalane ngan sa job mo ya kena ka YouTube ro te na haji sang la sedang swa ka YouTube kan na ru swa mangala le te ka chat ting kumta hingga syam jige bha ban yo mo te tang ban yo monetization la ne tang ban le kuno nga syam jige bha te henry kawai ka ba ngan sa sedang ban suthu la ne sedang ban nang mo ha phang ka YouTube te tang ha ka YouTube kan ka YouTube te ting la dang syam jige ting phi nga try phi itu mo baro yo tu ba ai kerteng F Nombri channel te badai na nostoi hi te itu iperlok mo iba best bha itu te ki manswa mo por bang wala mataru mo ting la ngam tip re te ting la nga tip re na clear upriang bha ken upriang bha sutanat bha ula ban hikai bha nga te anre yak bamta te namar bala sin bala treslam mo la suthu ken balong kumno te la tip balik kumno te la tip anre manswa te habdang don kam bait na tu F Nombri channel te ula yarap mo te hoj na ngala persyang manswa mo sibun mo ngayat ngasem jige bha por bayat ya kana ka YouTube channel tinggal lek hak por ba manswa ngayo use content ngalek cha eskarsentiu la yarap ken eskarsentiu la yarap tang ba kasem jige bha namar ba kay yo baik kategori use content te la lek bat ngasupon ken eskarsentiu tinggal la supon ya kirina nong rumur ngala phone te tamba tor subatai hable kumtamta te tamba kasem jige bha anre keba best bha mo yangi ting ngi haban persyang ban persyang lajong mo te ngi haban len lajong da keba ngin persyang le ngin mat ngin la ban tip mo namar ting kibun bha jinge te anre la dangi la mat te ngi la tip te da keba ngi la tip pade ngi don kam pade ban samlang le ban hikai lang sa kitu ki breu ki bom patip namar ki don kam mo ki don pe ki don kam te takada ya lada ka akau kala don sisnem kadang long ne kamlong kala dep mo te kalong mo don sisnem dadon ka snem kalong mo nama ha ka ne ka akau ba he subscribe da he subscribe te pin le be kata mo te ka akau ka biang hi tapi aye kalong bet de da phi ka snem ro kalong mo te kan extend bet ma kablai sibun mo sarya jingi kai jong phi ublai unang pli kalat tiya phi nasi to kablai sibun e phi ro ma kablai sibun kablai sajar ngu ublai ro un don kat bat phi un kat khoi phi ma un pli lat ro e phi ro kumju ka por ma ka ju por ma e phi ublai ro kumju un kat khu te namar lemba ka jika kersan ka jong phi ro ma ya nga te ublai un kat khoi phi lemba ka jing arab ka jong phi namar ting mo la dangi sa trim la ne sa ngi sa start kana mo la da klem don kinong kersan te ke jenjar lai ting la dangi la start kana ro la da klem don rekat bad ublai te ke jenjar mo te ka ngi te lai la da ublai don rekat te la da namar ka jing ya kerku la ne ka jing kit bok lang jongno jong phi la ne jonga ne jongno jong produk jong phi jong produk jonga te ka erap mo namar ka erap ba ublai un sengap lang ke ya ka jing kit bok la ne ka jing kerku lang ke jong phi la ne ke jong produk jong phi te ublai un sengap la ne un kerku te un kerku yangi la ne yanga ya phi mo te pej mo ba phi te phi dai bandu kermen te le be ka ne te phi klam pat yo monetization ke jong phi ka ne ka kau ko jong phi te imat phi la bun ni kumno subscribe ngala pej ti sen menin mno ngala komen tama phi la yo phi klam pat yo se monetization la si kenta mo ngala sedang touch ban keren terdau da keren ong da keren slem pelat ting ngami syu de bala touch de la keren la touch tu sin lai ani arkanta smart ngale ka Facebook ani umlong syu ban keren ban la su marsen yakut kan ka live te hatu por mar yakut kan ka live video de hap syu thia pat yo re pi pat yo re em pat yo re pej mo
kana ka YouTube lai man ka strict ma kana ka YouTube ka strict ting la da phim ki video jong ki wei te ka ting ban yo monetization namar kan don be ka reuse content kan dot be mo namar phim jong ki wei ting la da phila edit ro namar da ka ba phi edit ha jing sa ka arab kan diat da edit no ki video pen long no ki original jong la jong re ting la da phi klem la ba ban upload ki jong la jong te kadang ai phi reuse content kadang ai reuse content hoi ka YouTube channel ka jonga man chwa mo ka tu ka wei ka ba ai kerteng kermen ya chaprang channel dai ka ne ka tu ka wei ka to le la man chwa mo namar ngala le la slam chwa ka to ngala le chwa ka to te ka tu ka kermen tama ka ngasai yo reuse content te bang hak tu por mo ngam pat da chempang pha te lembaga jing arab jong f nong pri channel te in ngasala mentala if nong pri official ne ngam tip chu mta tip sungo tisen ngasungo dang pej mta ne kala klet ka teng set pej ki video ma kan mau kerteng f nong pri channel nem to ya lembaga jing arab jong i mo ki la batai ngam dai ban le mta nama ka reuse content kam ta te saka artat mo nama itu kan yang to ba kala de batai ping to ba phi ka reuse content ba ka dai ba phi sim jong ki wei mo ki dai ki content ju ki wei ka reuse content namar ka dai bi ki content ju ki wei tingi la suthu umta sin la suthu tingin persyang no ban le da ki jong la jong te hadin ka tang isa ngasala mo ban yo namar ngila le bi da ki jong la jong la da phi shu edit mo da phi edit te phi edit namar ki da dai ki jong ki wei te ka reuse content kaya per nama ka reuse content phim la re te ban tip ba ka dai kano ka ta video ka ba yo reuse content ka copyright claim tingila ban itu ba ka dai kane ka video ka ba yo copyright claim ten rai ka reuse content phim nam la ban itu rai phi tang phi hi krai phi suthu ba kane ka video kam dai ka jonga kam dai ka original ka jonga te ka ta ka dai ka reuse content rai la da phi page phim la da phi tang su page mo te phim la ban tip page ne mo sepang kane ka reuse content te namar nga keren mo namar don ini argot mo ki bakli tengen keren no hangne ting lada phila yo monetization te phila yo ban kamai pisa ha ka YouTube and rai ting phi upload jong ki wei te phila chu sim jong ki wei te kan suspend biang phi kan ai biang phi reuse content te rai kan ka reuse content te lada palat re mo ting lada palat re te la hi ban sol ki problem la hi ban yo mo te namar ki don kat to kan ki podlok ki ba kidon hi kato kanai tip la kanungut ki bala yo reuse content te tumbalang ba ka jing erap ka jonga te nga hikai ban le kumta nama hap keren da ka pharang hap keren hap kerpat che ka ka kamlong net phi takdaw kala sange chphang te sa artat ani la hap kumno sa ele pat no sa koi pat ka singi ne kane ka live video namar la mi him ta la mola kan dai beje te la sut kan hi pat pom jare nga te kumno phila de bam jane kumno ne nga pat de pam nga khan pat bam ja te da dai ba yo le na du mane ro nga ong da le kloi ro te bi la se ki abun kam mo ki bro te takdaw te nga ong ban le kham mit ai no phra beje te ai por no phra beje te ong trai kham ya lai por mar ba ka thut kan ne te takdaw ka nom te ka du si phang te kala su sangem to te kumno thrai la biang thrai te jikli jong phi ngan sa le pat sa koi por ka wei ka por mo namar ba la than de pat bam jare su than kiduna mo ba pe de ngi khem ba phi ba la pe te phila yo chum te phila la bha ban su thu phila la hi ban kamai te le se la da phim ayo 100% ro te nga try 100% phila yo mo te oi le se phim su thu mo da nga keren nga ting ka long state sa ka we ro ngam like bha ban keren khasi te tamba ya kata phim dei ban ya su don jing singo la ne phim dei ban ya theu mo na ngam da la bha te ban keren khasi te ka da te le se kala ber state kar kom keren jonga te sa ka we ro ba ngam da like bha ban keren khasi te ka da te da dei ba like bha te long su thu sai bha ken da batai hen dei ting su thu la jong dang su thu ken ba dang duna ken ba ngam pat da la bha ban keren khasi te hoi ka tin sinong jong ka tin khasi te ka khen tin sinong jong ken tamba wala kata dang sem jeng te kumno thrai phim dan chu ta jing kli thrai ngin ya ngin saya le pat sa ha koi por pe chene mo ni wei bro iba ong ba shu edit persang ban le jong la jong mo namar
phiên sa yo reuse content ba ini te don kam man le ba ki jong la jong le be ki jong la jong te ko ke copyright claim ko bang ong phite phila ban itu kan han dai ka reuse content te namar la dai barok te ki don kita ki video ko ba phi edit te phap delete ya barok te tak da ki bun bha ki ba he follower la ne he ki ba he subscribe mo te nga klet ban ong ban namar ba ha YouTube chu ke he Facebook chu set on be tang ka Facebook te lenter be tang ka Facebook te mo klet la yo kiran sa phang ka Facebook mo te ndai nga mon ong ki subscribe nga yo ong ki follower te jing sa ki subscribe mo ki ba he follower he ki ba he follower chi follower ki ba he subscribe mo te ki ba he subscribe te ki mod teng ki he subscribe han dai ki kram yo ban kamai namar teng kim long te tak da te kim long ki video ki real namar ba ki sim jong ki we te ki yo reuse content te ka bakut ka pendu jeng kerman mo te ka pendu jeng kerman balai namar kan ka reuse content sadakan mo chuaban apply monetization lada phi yo reuse content kan suspend e phi live banai khandai post ngi te live banai namar ai be 90 day to te phin hab up be live banai khandai post ngi tip live banai pura umtai pura thai live banai mo namar 90 day te khandai post ngi te kan suspend e phi khandai post ngi te da phi yo reuse content ani man chwa apor badang le no ko nga man chwa por le YouTube te por dang le nga kan hoi por dang sedang atip snem ko nam to te kadang ai dang si banai khasau sngi da yo reuse content khasau sngi te dang dang biang hi si banai to de dang suk hen rai man ta lai banai te ani ma jen la thai kin ban up mo lai banai namar lai banai da la yo reuse content la da piklem pat la da pi upload video ni phim pat yo nong te namar piklem pat kamai te da yo reuse content phi ban sange lai banai upload video te haji sha ka YouTube ko jong phi la ne te teng mo la se la he view ka sha long popular ba mo teng an rai la da phi la sange to kala duna no te la hiar no kala down no to te la da phi le rai la da phi upload ba ki jong la jong la da ka yo monetization page mo te phi upload te kanang long popular page kin namar phi long active page te man por te ta ka daw show ban apply te ka jen ya phi ong ba kat bala mo le be da ki jong la jong nang ba phin nam like mo kan ka reuse content mar kan ka reuse content ka ba se jab hala da kasuk na kamta ki bala tip nei bom pat tip te ka namar la dang sim ju ki we ka yo reuse content te la dang ile da ki content la jong te ka mod ka la bet ban ka mai pisa te try la biang nem don su ba kli ni no ne tingin ya bom jano la thangan te sa kendu pade sa namar ki ba lada hot yang sa sna hi kan ka live video lagi don kam mo da pi don kam ban kli te kan sa sna hi kan ka live video sa ya sna hi sa ya le kan ka live video namar teng na up ta ki message mo te ki message le ne ki comment te ba bon kam mo ni ba ya bla am dei ba tere bi dang kan te hab don kam tre kam le bla si te bon kam mo kam la jong teng la da ngi sudon ha yeng teng ki kam la jong ki bon te ki ab ni bro si sngi am kur re kin wan be ki kam chano hab le kata ki bon ba ki kam la jong bro chi sngi am debre te la da lik bla ne am lik bla da song hayeng ru ki kam ti don be ten re la da teng la da nga yo le no da kan ka live video te namar ki ba kwa shisha ban kamai te ba thrak shisha te ki hapan ai por ke namar om dei bang le man ka sngi kan ka live video teng le kin te le teng te ki da ai por ma kin nang kin ban le kum no ma ban kamai hab le kum no su thu te la kai te phila na te try la lot mo ta jing kli tengen ya put no ne kum no sa ya bam ne sa bam ja no ne phila dep ne nga de pat dep re kin ta thak te jing kli smart la lot ne kum no ne ki ba pet mo ani tang ki ju bet mo na du mene na du bas dang la chi kan ta tam ki dang ke jing ye sha jong phi ai sha ba mo te khobli buon ke jing ye sha ke jong phi ke jing sngap ke jong phi ke ni jing hikai jong ha
te nadu mane la sikin la jan dap ar kam ta mo te phila la ban ye sha te lamba ka jing ye sha jong phi ngi skem mo ka jing sha ye sha te ku ba ong mo ka jing sha te ngi la ban yo ba yu so te phin yo ba hi te namar ka jing yo nong mo phi yo hi ka jing man toy nam tai phi te phila sngap te phila nang phila sthu mo te ka jing khublis bon ka jing sha jong phi nadu mane te ngatrai da phim don chu ban kli jing kli tengen saya penkut no saya kenduk pat de sa ha kwai por te lada kachong kat kum ka jing ya laj mo ya laj por ki kini ki support mo te ki ladang ya laj por te ki la bat ban kono por te la ban chna bat ken ka live video nama teng la ap tang ko comment ha ki message mo ani teng ka message le message request rubon ki message rubon te ban reply te kumbang ong man mo san phongot te ka chisngi dang la hi tam ya ta mod ba tre bat kam la jong nama sa tang i we ro i bre mo te dai ba ki kli tang ka we ka jing kli hande sibon mo ki jing kli te ta da te ban reply nama ani ki bon te ki batek te sa ka we ro thai ki pelok mo ki kwa ban tek ki shutek hande teng kim yo page mo ka video nama ka video chi sang la da bi kai te le ki chu ban tek no nama ki kham ong thai kham suk mo hande teng la da phi ong ba kham suk mo khana ro te ban yo page sang ngai ka mistake jong phi ka la bon te asem janja te ba ki bon dai tang i we min chwa por badang sedang ko ngai ka ne te min chwa te anai ki dang sutrat ba dang yo ba mo te ban reply nama pada bon te kita ki ba dang yo na du min chwa te ki dang sutrat ba dang yo ba ban reply dang la ban reply lut mo te ri mata te ani tang si singi te message request si spa ngot te ki don te janja he dari ba ong ban chu reply bi tang ki message ru te bro si singi thio shu ru thrai la ra te ngal thrai ya ka shai ne ka share ne ta ka sur ba kren yor se kampiang na dwak re te ya ka dur relate ring ta ka mobile sa artat ba ka kana dwak mo na dwak ka we kam clear re ngatrai te phi su thu ta ka sur la biang hi thrai na shukran ta ka sur mo te su thu ta ka sur la biang te kim na thrai phi la biang thrai ni pa ku na kriat ani la yo pen ta idong ne hapan be ta thế ta cũng nở là biếng nè nữa nè ya jar ini sange no mo te saya tiusuk borok mah te namar bala la ar kata la don teng sale pede sa aku ke sengi te sa tiusuk borok kulis bon ke jing sha jong phi mah tengen sa penkut nai kan live video ke jong te lomba ke jing kersian ke jong phi lomba ke jing page ke jong phi te kadang nang la susu mo nga bang ai muslim la ne nang la susu ban sina bah ke video la ne ban hikai bah phi namar teng mo la da duna bah ke page namar dai ba la da duna ki page le se ke jing mudur ke phi teng phi mudur ba la da duna ki page ke mud le se ngam kamai nga rai dai than tang ya kata mo namar ba ka ba kong san ke jing kwa ke jong ak mud la da don ki page ki mud te don kam ka bo mud ke jing mud jong ak mud kim don kam ken ban phai kai te la da kim don kam ban phai kai te mud te gan hikai ya ke mo na ba haba don mono ba yo jing mud toy te gan hikai pa de gan hikai ya no te rai la da ki don ki ba page la don pa support te long ki ba support la long ki ba page le se ki don kam ho ki don kam la jong rai la da ki page te kan ai mesim nga le se ba kine ki don kam ka jing arab ya nga te ki kwa ban phai arab ya nga te ki don kam ka le se ba kim nang ban le kata te nga te ka long nga kwa ken ban ya hikai lang te nga kwa ban sina te ki problem la ne ban hikai ban sina te ki video le ba khnang ba phi phin la no ban nang ken nai la da don ba page te le se nang mudur mo ka jing mudur jong ala se da duna plak page mo ngan sa mudur ba le se
kila tip mo te kila tip te bala tip la jong te don kam syu ken ban hikai namar le se kila tip namar dala tip te mo da mano dang ngane da mano chin bala tip te kwa syu ken ban pej mo namar la tip la jong te la le la jong ten re la da pat tip te ngidang don kam ken ya kejing hikai jong kiwe te takadaw la da le se da kejing lemba kejing pej lemba kejing support kejing pienga te kanang ai mesim susuru ba nganang la besna video bat kanang kawe kanang ai mesim nga kanang bangan yarap ya pi nomor ba pi don kam kejing yarap nomor ba pi sem jinge te nga nang ai mesim bangan don kata mesim bangan yarap ya pi la da pi sem jinge te la da dai haka Facebook la ne haka YouTube te la da wajah ka YouTube bacing sang la bot besna video ba ter manta tamba ngai ba ki donal se jing mudur jongal se ong try ki la bun ba tip mo sa ka wi try ki kwa re ban ka Facebook he ka YouTube han ki kwa ban ka mai bita Facebook te bang le se ki kwa bita Facebook han ka YouTube le se ki kwa re ta daw re ki don ba ka to ka te amli ring sa sina ki video mo te se nap teng jo phi mo le se tang ma phi nyu ngut mo man ta ngai i tang nyu ngut ki ba pe te le se tang ma phi nyu ngut ro phi pe phi kwa ban nang la ne phi kwa ban ka mai te ngan kloi ban hikai mo te ngan kloi ban hikai phi te ngatrai tang ne kloi bon ya jing ya krisyan jong phi no mane mo ini don hi perlok na du mane la ya sha stom na du mane hadu menta ada arkanta mo kila ya sha kila sngap ha jing matai jonga te ngabla syu bersukuliang phi te kloi bon kloi sya rengu te ngan sa kendu pade sa akwai pade ka live video te saya thisuk borok mo saya pamsuk te saya thisuk sa ya kendu pade sa ka wei pat ka live video mo ngan put no man mar ba phila sngap jar le se phim don kam syu ban kli jingkli te hoi le se kidang pun jingkli handai le se mo la met te don kam ban kli pade sa next time mo namar kui kapor kadang don pet te kapor mo te man kapor ngan le ba ka live video man kapor ngan hikai bi phi mo te tang ta sa thisuk mo good night